Kani kadege bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kasni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Kaseng Hills Farmers Union hapok kajingilam jang Presiden uba Commander Shang Peliang bat General Secretary uba Alphon Bert Carson Tiu harengkat kajingi senran lang kinongrep nagatain lengyong hakakat Sautrik Urisau arajar arpo kilalaj banjurip yaka office trekam jong katnat agriculture kabadan hapok tersat East Khasi Hills District bat hakani kajinglet jurim lalabru bakani ka office trekam kalong kabala jot nadong sedong bat kabamlong su tangban pendon kam namar baro kijingdon kam kum kitin batap yakani ka office ru kila jot lut ka boarding ru kam trekam su bat kumju ki jakasong jong kinong trei ru kila jot larim khoj hakani ke jo kasngi kaseng kadalaj banjurip saya ka office trekam jong katnat agriculture kabadan halai lengkot East Khasi Hills District bat hangni ru layo i bakani ka office trekam ka long kabala jot rathai hakabayay bat kani naka liang jong kaseng bat kinong rep kila kerpat ya ka sorkar bakan shimkhia hakaban penbha ya kini ki office trekam khnang ban la ban ai jing shakri ye ki pat nong rep Iwan hang ne pok office nakabenta ban batay sa kanya kenduk jongi kajeng yuki jongi kajeng trekam da konek office agriculture hakaliang ka sembay ru kumtong imdayo tiknak sembay namar kapor bangi day bantong tang kalakut no kidang ay sembay yang i tengim dayo tiknaru sembay ban ah do bang dayo di mentoy bantong ba nak sembay bayo agriculture buon ngi haptit hinayaw sembay Jasa kawai ru habang apej nakaliang jong kinong tray ru nga isang sot. Namar ba kanek office jong isane te kala i leran brio ban pej ba kanek office jong ka agriculture jong in kinong rat. Kabala jot kabala pay wat uslap ru larong hapo office. Wat kinong tray ru ba pli habaki wan tray ru ho ti haban pep tray namar ba hak polio lay bajor slap. Kimlong ban syong hapo Kimi ban bu ikot kisla ban thok ban taro kila jihilot kila sengamlot. Te katno kay kajeng isin ay kane ka office jongi. Tengim la siya ban pej ban sengap jar kum kinong rep namar kadai kabha jongi. Kabak sarkar hi ka ay na ban taban pej yang kinong rep. Te habang ipej pat ya katak office jongi tengele iba kalale ben ka sarkar ya ka ane ka office apo kane ka sentah apo kadong kathain ka jongi. Hakaba kinong tray ba pli Kimyo siya katak office kabakhuit kabasuba nadu ka jingjot hadu karong karok rasol sok pailen lot hadu ja kasyong jong kinong tray hamtam ngay i habang apay nga ile ran beriyo la i ba la i day ban kop dak setri po office ro ba po slap le de kumbang yu i mentawat ka sem saer ka ba ay katok ka jing tray pa sngi la ay rong crack kabak office jong i pan sok pailen nadu na bar hadu hapo Tengi ong kain ba sarkar lada ka kamdon pisaru lada ka sarkar kamdon su tak pisar bat penbahaya kanek office jongi hang ne hadong jongi i ong ba para nong repte insia suya donit no mo nyat no dison ban su pusara ne kinyawa lat kermno ban nyele lada ka sarkar hi kampet su ne kamdon pisar nak bentak ti office jongi tengi hap su perkhat no kumta kain lada maka ka pesngau hangi bangana ka benta ka jinglot jing sap na ka benta ka to face kamdon su kalat ban le kumwai tengi kinong rap tengi hak ban su ya perkhat lem no para nong rap ban ya no donation no kat bayala ai bal isang sot ya kinong tray ro ban tray hang si te hak jing syam jonga tengi iba kamta bakalalong ka badan kam ya ka bak sarkar ka ben pai kmat ada ka hi kadang dai ka kemi ka ban pej ya ki thun te kadang kam ban pej ya ka jonan kam ki thun ki dan kam ayu nakabenta ka jing bahajong nyat ko tigam kahi tengam don ban ong sibun tenga suaya persngau hapi kini ki jing yo i bat mat bat ki bang yo i sia de mat ajong
mat misiam sisya habang ilai ko office ngalai ngakam lek bah ngalai pal sembai berobor ho ngayo sembai teng don por babiang don ko por pat bayu mlong su ban thung ro te long ngam ong ban ong ba hadu kata pat bakam ai ru nrai kalong pat bakam pat la ban biang kai nakliang jungi ka Hill Farmer Union mantagasngi ngilawan jungo yaki niki artli ki office ki ba syakri ki pa ba haki nong kendong jungi kawai hatersat bat kawai hang ni hapo lai lingkot kajing temu jungi kalong ba ngikwa ban ya kendo yaki nong trei jung kini ki office sarkar ki badai bat unong rep bat kumju ro hakan rukom ngin sutho ba kandon kajing ya trikam ban syakri yaki nong rep lengba kini ki office hakan ni kajing wan jurib jungi ngilaba kini ki office jung kini ki HDO kum hatersat pila UI bat kumne halai lingkot pi ki office ru kila jot rathai kumne te wat teng mo klase kum hakerdan officer kila bandon gato ke jing sngo lada kinong rep ki wan banye kendo habang UI ya ki office ki bala jot kum kane halai lengkot lai fi UI ba ka lalai te le se ban bu ikikot kislaro le se kanom longshu kum kane ka office te nakling jungi ngidon ar lai tli ki benta ki ba ngi kwa ban penpau si ka sarkar kabaning kong kalong ba ngi kerpat ga government bakan shna no daki way lane bakin repair ya kini ki office kanang ba ki officer ki badi ban syakri pa ba kin don kata ka jing sngo biang le se ban syakri bat khamtam ha ki wan kendo kin ora ba office kin don gin kata ka jing sngo ban kan biang na menta jungki kum ba pi hapo tersat kala jau te kanero kala jot tingi ngi scam ba nakleng jong komen kan yarap kabaar pada kebangi ngelap kalong ba kadon ke jingduna hakini ki nong trei ki badon hakini ki office kum kanok sah ni halai lingkot i HDO ngi sungtho wala dangim simyo bani kendo nrei ibat arlai tli ki kam te ngi sungtho ba kum ba kalong mentaki officer ki duna ba ha kaliang department jung agriculture te dang hauni usne mara jar ka khandai government kala lomba ke MPSC kala khot yek tu ki post na menta bantung yeki kam officer ki balong hadu prapolai tli tengi kerpat ke government bahkan pen state no ban khot yek ki interview bahkan betha le se ki MPSC ban pen kloi no ban khot ki interview ban thungi ni ki post prapolai tli ki post ki balong vacant bat hagaju ka por le se la ke government kam pat la ban thungi ni ki ban thung lengba ka ni ki exam kinang la ban thung lengba kata ka le se kinang thung temporary ha le se lengba kita ki kendon ki baki ong 3F bat ki wei kanang ba ki norab jungi kinyo kanye kata ka habaki lek kendo ki officer kar kin dei bandon ken ki officer kumba galom tangi suthu bagedon hagajing duna jung ki nong trei nang ta de hakabak wei bat kaliang ro ngibu ro gajing kerpat kum bampir vila yo sngu lagi jung ki skor baki sembai ki poi dirpor hagini ki office hagi nong kendong tingi bu gajing kerpat baga government baga di ban tha itu ki supplier ki badi ban supplier ki sit baki di ban tha deipor kum kanuksa pi hang ni hapo tersat mentan ngilai kendo wi nong rep yong ba ni ukajor ulanang mi ba ilathung lathit na syawai kat ba usumbai na office dang supoi tekani kamla banlong tingi kwa baki ni ki sembai ki di ban poi biang por kanang ba kan long gajing yarap sisya ken lada menta ladai sakapor khet pidang man ai sembai te kalong kam kai no ken te nang ni sikmat ngi kerpari ke department juga agriculture bahkan tha ya gini ki supplier ki sembai ki di ban poi biang por kanang baki nong rep jungi ken laban le sim hak por ke babiang bat kumjuru nak leng jungi ka union hi in ai gajing ya trelang bat ka department kanang baki nong rep ki jungi ken yo ya kata gajing mentoi ke baki dei hop banyo pi kum kini ki office sarkar nak leng jungi le se kat ka bangi la ban le ta kalong satang ban syarap airong no melumalahi tan rei ban ong bangin ong da kono ke kentin ke bakam kia ngin nomla tan rei kum kino rep ki ban gajing sukia nam ta ki office sarkar te le se la da kamla syu ka sarkar wat tang ban yara ban airong tingila hi tarai hadin bangila ngila dep ban jurip yakini ki artli ki office jo rep karyang ki badan ke jingi dei ke baijan ba ba kinong rep ngakwa ban ong tangkat ni baswa bangi kwa ban yo so jo ke jing treshitam ani bangin yo so ba bhanau tau din ngidon kam ban pen klan ngidon kam ban ice-bo ngidon kam ban ai vitamin ba ya uni uding ba tekani kedi ka ba ngakwa ban pen sngo sya ka sarkar bahoj ka sarkar na kapor ka persang ban penmi ki mission ki baper ka persang ban wanra yaki scheme ki baper na po central ndri ka bangamut ban ong kalong ba ngidon kam ban pen klan yakini ki office ki badan haki jakan ng kendong ki badan ka close contact
nani ki badan ka jingi dei ka biya jantam bat kinong rat ke jongi kumbang yu i mentang ngimhun ya ki office ban ong baki ki office jong kinong rat tenamar kata kadaw ngidon kam aman ki department aman ki baki office jong ka rap karyang gidan ni kwa ban yu i ya ka dur ka banong ka nuksa ka babhan na ka benta baki wiki department namar ladangi ong ba ka rap karyang ka di ubudlum gidi ban snguthu ban gidi ban shim bakalong ka bakongsan ha hadu kata ka baningkong ka building ka baar ka badai ki brio ki basong ha kata ka building ki batray bat ka balai kanong ki brio ki batray na ka benta jong inong rat kum ke hil samay nian ngilade ban jurep ya ki arteli ki office tray kam na ka benta jong nong rep bat nyinang yai budin amar ngi snguthu ba kini ki ding ba ngi snguthu ba kini ki office ki badan kata ka jingedai bikinong rap tapi kila benong ka jingketu na bata kinong rap kitong Andrei kembang yu i menta ladang irong tang napok ka gitru syabu nong rap uni wat jingerap naki officer kila du jingkermen rupa namar ki yu i ya ka office ka bajat rathai hadukan ni